best. Badeng Dodong is the best. Jubab kinong kersan pra ya ka pus jong madu preston na Facebook. Ngimtip siu mana wapenyo ya ka bahak pisah ka bakandai pesan kelur tingkah. Pansiu si kinong rea bat kitra jaka ki balai sakta na ka jing pentre ya ka surok celong dauki root project. Dang haki ni ki kendiat sengi baladep. UMP beran burom jongi u Dr. Ricky Eje Singkon. Pula keren ha parlimen halor ka jing sakta jong kinong rea na ka jing pentre ya ka surok celong dauki. Bat ula dawaru na ka sorkar India baka dai bansiu ya ka balusan si kinong rea bat kitra jaka. Ki balai sakta na ka jing pentre ya ka surok celong dauki root project. Tungin sengap ya ka pus jong madu preston na Facebook. Ngadap da ka jing sotenat ban pentib baka sorkar pedang kala bahak khandai fan kelur tingkah. Bansiu ya ka balutsan ha ka jing pentre ya ka surok jong ka pakis 3 jong ka jing sna ya ka selong dauki root project. Kumta sian ka district kolektor jong ka East Khasi Hills bat ka SDO sibil penuslah. Kin sa penya chakmat ya ka ni kam. Bat ban pelat ya ka te ka balutsan ling baki bank account. Nalor kani. Ka sorkar pedang kala airu ya ka jing menjur ban penjelano ya ka jing sna ya ka flyover syadu barik point. Ya ka babaru si kata la menjur ban sinatang hadu ka lat Anjali. Kabadon ka petrol pom kabarim. Hene ka khnai tarik no pra. Ngalalum ya ka jingelang bat ki he upsar jong ka NHIDCL. Ki he upsar sorkar. Bat ki nomi khmat jong ki company ki bapentre ya ki project. Jong ka jingsna surok ha keleng jong ka Meghalaya. Bat ngila bishar bini eru. Ha ka bayde bat ka jingsna ya ka surok bypass Ratachera. Ka surok 4 lane na Maul Lingkhung sha Ratachera. Ka Shillong Western Bypass. Ka Eastern Bypass na Damsai sa Shillong bat kiwe-kiwe. Manta parlok ngan pule ya ki komen jong ki nong kersan pra ya ka post jong madu preston na Facebook. Greet to you sir Dr. Ricky Singkon. Because of you all this happens. Ka burom ka yaj sa UMP ha ka jingkren jong u sa parlimen. Kan sa urlong ka kam. Ka jingkren UMP badan burom jongi ha parlimen. Ha ki kendiat sengi baladep. Ka tre kam kloy bha. Kublai sibun MP jongi. Saliu Dr. Ricky Singkon MP Badan Burom. Kajing kublai bakrepang ya MP Badan Burom jongi i Dr. Ricky Singkon. Ila ra ya kane kamat ha parlimen hadu baka sorkar pedang kala sengap bat jubab. Kawe ka siti na MP ka penlong banyo ya ka bai penjugut Ndrai kin bun ki babenya i. Bat kin ong badai ka sorkar. Ndrai kita kin dai tangkato katne ki babeny. Saj ong hipat haba udring usok bah. Kin don ki bakawang mau. Baki jaudot ban ibang. Kublai sibun ya UMP Badan Burom jongi Dr. Ricky Singkon. Long live MP Badan Burom jongi. Kini kidi komen bala komen daki pajba ya kapus jong umadu preston na Facebook. Terus saya bisar maphi parlok mano bapnyo ya ka bailutsan si kinong rap. Nakajing pentre ya ka surok silong daki root project.